Ka senjok kirang ba shnong, Ri-Bhoi kilapan pau ya kajing sokya, ka bajur ha ka bayadei, bat ka Hima Mylliem, da ka baong bakam don shu ka jingedei ka bajan, hapadeng ki khun ki hajar bat ka Hima. Hinrei tang kajing syak krong khajna. Habakren kilat pathai Khubor u bibi makdong, ulakdo bakat hem Ri-Bhoi, kalong kaway ni ki binta, ki bano shinyang bon shaka Hima Mylliem, lingba ki yogi had, ki kirdop bat ki way kilat jingaram, Hinrei kam don pat kano ka jingyoi, ni ka jingarap na kalyang ka Hima, shaki paidbah. Ulaong baka jing smosi ka bakraw, kalong baki paidbah kim juy wat tangkadur usiem, bon Wan Jngoh Ïaka than, niban sngap iki jing jingjanjar, jong kinong shnong. Ulaong ru, baka ka bangi angnot kalong matangway kulom, kaway ka ben school, banno shinyang shaki school, niki baduk mashitom, kanlong ka jing kerkhuwi ka Ri-Bhoi, hinrei kumbalong Mynta, ngilong tang kilang kanya, kibahap ban siyo khajna iki marrap marryang, klam kano ka Jingmyntoi. Blesibun, ipiu, rasba, ni kenduk tasngi. Ngi kwa ban ya keren kendiat halor ka jingïada jongi bat ka Hima Mylliem. Ngi ki rong ba snong jong ka than Ri-Bhoi. Ngi dap da jing sngo kya ka bajur ha jingïada ka jongi bat ka Hima Mylliem. Pi kumba kalong menta ngim da don shu ya kata ka jingïada ka bajan bat ka ne ka Hima hangi ki baham apo ka Hima Mylliem. Lada ken ya ka contribution ka ba ka Ri-Bhoi kala ai sa Hima Mylliem kanom duna ya ka 100%. Lada pikai ya ki yo ki hat ki get ki yo mesti berkum ta terter ngila no senyang sibun ne sa Hima Mylliem. Hendrai ka ei ka basnosi kalong ba na ka bantau pat urayot jong ka Ri-Bhoi ngim jiyo yo to Syiem Mylliem pa em ba unwan pait Wan Jngoh yang ki pat ki rayot. Nai kran lele ag jingïada bat ki contribution ki bana ka Mylliem kanno Sngi ki rit ki ria. Hendrai kai ki bang nut kalong ba ka bang ikwa kalong la dalong ka bala te tang iwe kulom iwe ben indono snow bahasa ki school ki bodok ki bostom ka along ki berku ya ka Ri-Bhoi bro. Hendrai kum bang kalong menta ngilong pun ban ki langknya balada ya using syatax ya ki marap la jong ukuba usunsa using uskum ni syatax apsip te sha ei kata ka jing senchar ka bakhol ha jingïada ba ki Hima jong ka baar ka bangi kwa man keren kalong ba kat kini ki jingmi ki bangi don ki bangi contribute kat kini ki jing sha le ben ki bangi don ngila sngodei man ta ka sngi ban pan apat ba ka Ri-Bhoi ka dei ban don no lau jong representative sa Hima Mylliem ngidei ban don benta na kalyang jong i ka Ri-Bhoi kum ki elector banjit ya ki Syiem hapo ka Hima Mylliem namar balingi ong mita kala ban don nam don na kaan Hendrai ka an ka kelata na kapor sa kapor kapala ban sna thymmai utau bodai pet ya ka Ri-Bhoi nganom kan tho ya no mo lada tip ya ka riti ka dustur jong ni ki pai Ri-Bhoi kan man to i balong nam kmat ka jingkwa ka jongi nang nei sa kmat kan long ba ngidei ban don yaw nong mi kmat uban represent ya ka te ka Hima Mylliem hang te sula bat ban pet ro ya ka Ri-Bhoi ka jongi mar try to sang try tip lot ya ka ka sang ya ka culture ka bangi bam ngidi ngiyat ngiyang at kum ta terter yang ikan tu ikan ne agi por ba manswang ngila ikhi ya kane ngila ikon la don ro ka por ka ba governor la asan ya kane ula pediang Hendrai kala jano menta kala dei ka por bangin kerpat ke Hima Mylliem lada kalong kumno bangin don ka jing kedu bangin keren da kano kelinti ka bang ngila ban yo representative na Ri-Bhoi ngimong lada dei u nongno brio ngim kwa mangi kran basnong bande representative jet mapi da ki Syiem ki longsan ki lemdo na Ri-Bhoi jet mapi uno bo pimon Hendrai dei bandon representative na Ri-Bhoi sa Hima Mylliem bat ya kane ngi sai kendu ro ya Syiem jong district council wanrah ya ki jingtho ki jingtar ki jongi ba ban pensngo hu uru ban karpat bangi kwa bandon lau jong nong mi kmat sa district council ban bon pet kerpang ro nagamanta ka Ri-Bhoi ka jongi walong daw try nang ni Ri-Bhoi blesibot. We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot ka shnong no ngi kwa yo sngo bhan ka shnong de la khot ka la yat
Tikila pen sngo hi na shnong ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki ru ki don hi convey bet ya ki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong Mynta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ya ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala ban wan kane kawai ka project bi ki don Mynta ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka Jylla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan let shaki locals, 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that, ka Shillong tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung ganun project. Hindi ban shoot ho bakla. Habang yung wanrah yaki investment. Habang yung wanrah yaki bakum kinigi project. Net yung nga opi kabakado ka Jingmyntoi. Kanlong yung ngiki kon samla. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.